Te balei phi sngewtynnat ïa kane ka restaurant? Ba ka long jar jar, ba ka khuid, khamtam eh ba ki nang palat ban shet. Tangba hangne te nga tharai hap self service hi em? Hooid, that's the only minus point. Te phin bam aïu? Ngam bam aïu kumto. Excuse me, can I order for you? Balei, ba ka dei ka treat jong phi? Da ka daw phi kwah ban order ma phi? Em, nga shu kwah ban peit kein ba ka taste jong phi bad ka taste jong nga ka ïahap ne em. Okay, go ahead. Ap shiphang ma. Ani sok beer mel. Balei phim ju bam ne? Em, nga lei nga bang palat ïa une. Actually, u dei favorite jong nga, kumno phi tip? Da kaba shu pule. I mean, da kaba shu pule ïa ka dur khmat jong phi kein. Oh. Actually, Subway melt is my favorite too. Wow, what a coincidence. Would you like to have coffee? Of course. Just a minute, okay? Here is the coffee. Hot, hot coffee. Okay, Mister Danny. To ïathuh ïa nga sa kiei ki jingsngewtynnat bad ki jingitynnat jong phi. Ma phi, u shñiuh jong phi, ki rmiang shyntur ki jong phi, ki khmat jong phi, ka rukom rkhie ka jong phi, kita baroh ki dei ki jingitynnat jong nga. Bad ka jingsngewtynnat jong nga pat ka long ban peit ïa phi, ban ïakren bad phi, bad ban don lang bad phi kumne. Phi kynñiuh kynñiuh phi lei te la shu ong. Te phim kwah ban tip shuh shuh shaphang jong nga? Hooid. Te kaei ka favorite color jong phi? Black, white, brown. Okay. Favorite sport pat? Cricket, basketball. Jong phi ruh. And favorite actors pat? Hollywood te Tom Cruise. Bollywood Salman Khan. Unbelievable. Kita baroh ki dei ki favorite jong nga. And